Umentri rang badu kari Narendra Modi bat umentri katna ti kampo yung Amit Shah kila ai khuble yaki pulet jong ka Central Reserve Police Force CRPF hakasngi rakhe ka CRPF's Raising Day Mynta hasngi. Umentri rang badu kari Narendra Modi unsa penyat ya ka jingye langba khandai jong ka Governing Council ka Niti Ayog ha Rashtrapati Bhavan Cultural Center Hanong ba Delhi Mynta hasngi. Ka Rashtrapati Bhavan kansa de lilam ya ki jing ai smobha balajet bala ai sha ka president bat ki president barim ha ki jing rakhi bapher ha ubnai banwan lingba ka online portal bala tip kum ka e upahar. Umentri rang ba du kari Narendra Modi unsa yamil jingmut bat ki nong shnong ha ka program man ki bat lingba ka Akashvani ha ka por khatwe bijim step ashai kasni. Ganma buram kari ya u president barim jong kari bat u start sayan bapen pau jong kari u Dr. APG Abdul Kalam ha ka link ho sngi ya pakhandai ka jong u.